आते जैसे कि लोअर एटमॉस्फेयर में का रेवरेंड JJM Nichols Roy Memorial Committee का JJM Nichols Roy College bat ka KHASI Hills Autonomous District Council kila Kynmaw Burom ya ukpa Jong ka sik schedule u James Joy Mohan Nichols Roy ha ka Lyngkhuh dap nrepusan Snem ka Sngi yap ka Jong u ha phalau Jong ka KHADC ha gani ka program u CEM ke KHADC u ba penyat sing sim u lo ong ba ka jingpen klan ya ki district council kan long ka jingle Burom ka ba biang tam na ka benta u Nichols Roy u bala trei shitom ban penwandori ya ka 6 schedule jong ka riti sinshar khadar kari u deputy CEM ka KHADC u ba PNCM bat ki wede ki kinrem ki lendan ki bakentop ya u executive member iba teibor lang pathau bat ki MDC ki barem kum iba bendo lanong ru ki le sam katu kat ni ki jingkren sa Kynmaw ha ka ni ka Sngi kita ka powers and function of the sixth schedule schedule pat ba ki bang ngam jeliu hakabedi schedule kila benkeran bunjai bunduko kila benkenko haki babun kiruko ya ka schedule henry yani ki batre pan yani ki ngam jeliu yani ki ba perkhat bahaya kan ka kala dei ka kamba kamsan ka ba I reverend JJM Nichols Roy ila ayani